Kakasi Student Union KSU Southwest Kasil District kum shibenta banwanra ikakhui kasuba hakabaide bat kakam thungkam lengba ka District Selection Committee haka shipoterik risaw arjar pusaw hapo kejelam usamla forward ma nongrem President kala lej banikundu ya Deputy Commissioner ka District uba Barnari Maulong bandawa badai ban pendu no ya ka jingthung dukhat haka diasi dak bidonji dei bat kakam sanhima Hakani kasi kaseng kalayo ban ai dak kot jingtho hakabai dei bat ki khatsan tli ki mat ki bai dei bat kakam thungjam bat ki bakham konsan bat ki bakham kongsan ki long ba ki nong thap kam DSC hakasi jantia ki dei ban nang bat tip yakak tien kasi kaseng kala dawa ba dei ban kiar na kakam thungkam shipor kum ka ad hoc contractual bat casual nangta ban bu ulpa ya kapor ni banai jong snam ban penyele examine DSC ban peni pai ba iki marks jang kinoi kun examine DSC bat ban pendu no iki personal interview haki post grade B C bat D kapan kong kapan ni nak kaleng ni swing kam stress kolong ba habde ba non official members jong ka district selection committee mar committee hi kolong ba kum ki office memorandum jo snam ar jakat saw kum guidelines pat kum company aja ke DSC kolong ba ki don kum lai ngot de ki non official members bat kita kolong ba vice chairman ba ngot members te habde ba ka jing thung ka jing jet ki ni non official members nak kaleng jing ke issue Bar nak kapor ni julap ba babun hi beri members kita ki member dopo jong ki political parties lani kita ki beri badan jeng adai bat lani badan kata ka political affiliation berkanu ka parti te naklang jungi gelong ba habde ngni benta ila sojas da ka baong ba ngla dawa si bo district berkunjung si bo sarkar ba lak nomno gelong ba kita kindai ban jetsu ya ki beri badan jeng political parties kun ki na official members about DSC Rai kita banjir yang kaki beri balaj na kanu ka jing karsub politics bar ka juga por badan ni kata ka jinang tip dan coalition kababiang kabala ban pedang da baro bakin sim ya ka kam kum kita non official members hapo jong ka district selection committee jong ka sabwa district te kawai pot kalong ba kan azimut hujungi kalong ba azimut ba habde biki aplikan sapo namta kipus baper po jong ka DSC sabwa district ba kita ki aplikan selane ki nongwan tap kam de ban pej lane de ban sim ya ki breu ki bala ban bat ki batep ya ka kasi ya ka ten kasi hadin melayu abani slok lang bat ka environment bat ka employment monitoring cell jong ka kesu central state council ya sode ban ong ba kadi si kadi ban supply kita ki carbon copy jong ki ong marshit sabro candidate ki baya kon ya kadi si kata kawai sa kawai pot kalong ba pan like na kinu ki jing syak keno kantam bedai ka personal interview kalong bingla suggest kumbalai hapo ibabun kipus kumbala direct ka dagi bor sokar pedeng bonong ba lagu nomno de ban abolish lane de ban pendu ya personal interview marbun sen lada ha personal interview hoat urten exam la se kala ban jenjar ban pulit jenjar ban su I marks no lane su dan su I preference no re haka personal interview hi bunsen kalong ba kala bandan gidan ka kumbala kran do bun balang kalong ban klang jungiru ni soto bat gidan ka jing I bai lo se kandan ka preference legba personal interview no candidate te namar kata na klang jungi kalong ba ngila pansngau si district ka district selection committee service district bakade ban ra ekni si kabar badai pe jong skajala badai ban ong badai ban pendu ban avalish ya ki personal interview no ta ki grade B C badi hapo jong ka DSC nakalang jong ka office deputy commissioner nakalang jong ka DSC ba kadai ban kyar ban ailat ekinu office sarkar ba kintung kum ki contractual ki casual lan ki often kum ban office di kono no post kam tam kon rahat bo jong ka DSC marka e bang ilap kalong ba kidan ki department hapo jong ka sabas district ki banat arja katsa arja katsan arja kapra kamot ba kidang sa kidang dan ki post lagi dan ki break baterai kita post mo kidang pre ki official dan ki tre official te kali kalong ka ba naglagi so sa jor ban ni kentu ni dawan na district selection committee ba kade ban banyak kade kani ban ong ba ban paweng no bro ting post ban advertise to ko post balai kanang ba ki basa thong ngilong basa thong daktar ti badai badda ka bakila pendep ya ka DSC exam ba kunta tertel hadin ba apply advertisement ngi I ba tentang ka sempor bahaya ke DSC ba kan tolaj ya ki
bahkan penlong kondok ke written exam pada dim do kondok written exam i ba kasimpor ba kin penmi ya ka result jong ka written exam lani personal interview tel ti nakleng jungi hebre ba kani la dawa na ki board district na ka district selection committee ba lakum no golong ba kadai ban pandap hapo andru banai na du ba plaj advertisement kumur ba shubu la plaj ya advertisement kumur hapo andru banai di ban pandap ya ka recruitment process na ta ki pus ba per kumbal plaj advertisement da ka district selection committee Bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya